Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP mentakasngi kalalit banyak kendu eka District Medical and Health Officer DMNHO ka West Khasi Hills District bandawa ban pinbit pinbiang ya kijingduna hapo kanong lang PHC ki katuk ani kijingduna ba kaseng kala kadaw leng ba kajing tho ki kentup eka jing bamdon pharmacy hakate ka jaka ai jing sumar kajing bamdon ka jaka let shabar babiang kajing bamdon ka ambulance hakate ka jaka ai jing sumar na kaliang kaseng FKJGP kalada waru naka DMNHO ban kentiu kerdan no ya kanong lang PHC syaka CHC ban kumju ban pentrekam no ya kalangpi Health Sub Center Pan DMNHO ba kijing lab kijungi ba siam jungi syaka PHC nong lang ba sibun kijing duna kamtam ki bede juga jung bomdon jung farmasi ai ti jung bomdon jung toilet ka jung duna jung ambulans ko bomdon ka bu jing si kagalawan ra jing si kade ya ki pajba no song ki jong ni setei ki bapang bastom khamtam ki wan ya ke hospital ki haban ya kendu khap tang ban yo dawai ro kala jenjar sha te kala bu slam hi karne ki jing kala ye yu setei ja than ki jungi te nak ta dau ki wan hangne mentang ki wan kendu yo di MHO insya don te ngi shu kendu no I bolong asistan menta ki doktor marak mo de nakren ju I ila kular hi ngi ba mensa pentri kam no sen isa pentri kam no ya kata ki jiduna baro khamtam ka ambulans ila ong ila kular hi bakala don hi satang ban kin shu ban IT no ban wan pendon kam no hi te nakaleng kini badai ki farmasi ru ki ong bakin sa you no menta makin sale hi kabun kam kin satre kam no sen te but ya gane ka PC o ka sub center jong ka lang pi ro kila kular hi ba in sa pantri kam no bagila don hi tagi man power ba kamtip dak ka daw mari klam yo hi ka jumbatai ka babnya ha te ba hadu menta yang pat pli ma sibun omdei tangan nong lang ro ngo bangila lap hi bukidon hi sigini kita tanjungi hi kidang don hadu sipho tli kumta ki jingi thu jugi te gia kita ki ong bagin sa pli no shen te tang kita hi ke jingwan jing ta